Hoj nila call off gani ga jing shat khan namar ngipe gi member jong iro namar ba kipli bon gi ba shat khan jisngi arti ki QBP ki sini namar ba kipli mju shat khan jing ki renga ayro eki lo ba kishlur ki member nakata ka daw ngi perkhat ba ngi nang shim na kawe ga senjam ka pa kani ga jing shat khan jong i long benang barit ka senjam ngi ong shu pengkemau ya government han re nang ni shkmat ngi nang yiki de ka tenge lada ka sarkar kam snap ye gani ga kam piduyong ba lada kam pli ngi mangsi ban penbor ka sarkar bangi ngi habbi ban mi badan tangkat tu kan ngi kan sai ka sarkar bangi in mi shbadan ban yakun namta ko hok jong pajba ha gani ga jingi ki jongi ho ngi ne mar ngi ka tim ga jongi ga kam shwa ga la shakot chief secretary kedon ba gila appointment ye ki saungut ki member jongi benchna ga drafting mining plan but hadin ke jingi ki klami srawe ke scheme ro igini ki ba shak ta duyong te mentang iwan ang ni ban nimla ban len pagi don kato kan ni ki ban kren ni kin ai kita comments go per ba yol ese na kalian ki ba ki snow tho ha la ka jom ka snow tho ka jom ki ba ki ong ba ka don ni ye salendet ha ka halor kan ni ka jing call off ka jom ki ya kan ni ka hang srai pi pila le ban na pen chai halor ni em ye ka comments jong ki pajba tangam la panong namar ba nginong kumnu pajba mo ki comments mobile kadon ko hok jong ki kai ba ki kot comments so kai jing so thu jo ki try ban ye ngir khamti palat makigit te ka shong go bor pajba hi ta ai ki tharai ba kwa pen snow ba ki ba support pi le ne ki ba krishani pi ki ni por pala de kai ka message ko pi kwa pen snow ni ki nashkwa banong ya igi pajba ki bakersyan yang nadu ketu ga shitrik hang ni di office bengiwan hadu go bakut jong ni ga hang straight jongi ngong ya sha katu kat ni nang sakot biang ipi kumba pikersyan ni yai kersyan chu namar ngim shong thai ya kam ngintur shkmat kani hi kat bangin pa yo ga thong nginam shong klikti wada jai ngi ke ro igi member yang ngim kuslai namar ba ngiyeng rong ba ngiyeng hikum kidap shenrang da pentei bani khoni ko hu ba